Ha ka 30 tarik u Nailar 2024, shen yn sa pyni paidbah noh ha Bijou Cinema Hall Shillong ïa ka phlim ba la ai kyrteng Lyngkar. Ïa kane ka phlim la pynmih bad direct da i Bah Elgis Thongni bad i Bah Nick Shangpliang. La act da i actress ba pawnam hapoh YouTube i Aba Nongkhlaw ba shait khot da i Puliaw, ha ryngkat i Samilian Mawrie iba dei i actress ba la ju act ha bun tylli ki phlim Khasi. Kaba sngewtynnat shuh shuh ka long ba ha kane ka phlim la act lang da i actor Wellborn Mynsong ba ki briew ki ju tip kum u Paheh. Kaba ki briew ki la ap khmih lynti la slem bha ïa i Puliaw bad i Paheh ba kin act ha ki phlim. Hynrei ha kane ka kynti lyngba kane ka phlim Lyngkar, kine ki shijur ki la ïoh lad ban pyni ïa ka sap lade ha khmat ki paidbah kumba ki paidbah ki la kwah bad angnud baroh shi katta. Ha kane ka phlim la shim bynta lang da ki khlur ba pawnam kiba ju act serial hapoh YouTube kum u Ker Channel uba dei u nongleh comic, u John Rani uba ki tip kum u Kohduh bad u Anthony Khyriem uba dei ruh u nongrwai ba paw hapoh ka jylla. Kaba kham sngewtynnat shuh shuh bad kaba pynkyndeh bha ruh ïa ki paidbah nongrep ka jylla ka long ba la ïoh ban ïashim bynta ruh da i General Secretary ka seng ki nongrep Central Body Meghalaya. Ïa kane ka phlim la pynbit pynbiang da i Bah Elgis Thongni bad yn sa pynlait paidbah noh ha ka 30 tarik u Nailar 2024 hapoh Bijou Cinema Hall Shillong ha ka por 11:30 mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje. Ha Byrnihat Cinema Hall ha ka por 2 baje nohphai sngi bad 5 baje janmiet. Sanmi, nga sngewsih bha ban ïathuh ïa phi. Me tip ne em ba ka jingim ka don ar bynta, ka jingïap bad ka jingim. Sei, kaei kaba nga donkam? Pyrkhei. Mat, ba kaya kum sur tama. Ïa me. Bynta sne u sne tu. Nga la ong ïa me ba me long tak kum u ktung ba la sdang ha ka rai. Nga la ïoh biang sa uwei u customer u kham bikset mynta. Bad u dei ruh u khun marwei. Ngam don shisha. Ngam don. Sei, me dei ban ai kaba nga donkam. Nga dang shu wan ïa briew te ba ngam don. Ngam tip kata shi leit jingwan jingmut. Khun ka khun jynreng. Pha mih na ka doh, pha bam ïa ka doh. Khie leit. Ba dei phi ïarap ne? Em, dei ban ïarap. Nga nang mut, phi nang tren wan lut ne, nga dei ba soh khmang ne. Ngin donkam da ka dur. Ka mynsiem ngin kaba kordor tang hapdeng. Kular nangne shakhmat bad phi ngan ïai don ryngkat. Ngan ïai kdup ïa phi hapdeng u slem ne pyrthat. La eriong ki ben a shadiang shamon. Ngan ïeng skhem kum ding bilan. Tang ba kan treh kumno me nga ka dur ruh ba kumne. Ki briew kin sa ong ba ngi ngi dei ki riewspah.